iroi try sai sen pan ngai play pi baro ha kerteng ke badun bor ke jong jisu te ha gani ke video ngakwa bang ni thu pi ba uni Dawai files ba ngi penmi nang ne ulai iarap ki babon ba kilai pha message nga kilai phone nga kilai dap da ke jingmen te kitu ki belajur te pin habdi shidi hi do lai sin ne sau sin ne sa pethu ma phi ken re kitu ki padang malu mala te tang itu hi hi spa san podingka te phila khia no hi tang itu te don pa kini bala jor bha te kat ba phim pat khia pura te phi sadi ken te kar kum di ya uni Dawai pas ne shimbe ar tali ti kuli te sa ayu ken sa sadi be kum badi Dawai kuli kum tu hi ken te da di barabor di da shong wat judi da yeng re namar baka penjur yo files la da phidi da yeng te de la tang yo files ru ki babon ki jingpang ki thau la da phidi da yeng te hakipor ki bala let nga ju ong sabam bihindi namar ba baleng ong sabam bihindi namar da pam bihindi nga kum tu da ek po ne bam ne bihindi la jem po te nganang tharai ban kham suk te ban let kendau lada ayu lada bam bihindi te henre nak bantai ki pang piles pat u bihindi bahare ken unum pen khia kloi rete gani ke jing pang piles te namar kata kadau wat nom bam bihindi re te phila banjet kinu ki jing bam ki babon fiber te kamot phisa ayu ken phisa sapam gitu ki jing bam kamut kum uso apple phila banjet uso apple ne ko biskot ne phila bandi utu ka jong tu clear biskot ne tu clear biskot te shu shet phon bet shu di bet ya ko biskot te le bet ka ba em kham khlan te la ne tu clear pathau ne te la ne uso pot nang cloud bat kum ta ter phila banjit hi kinu ki jimbam ke babun fiber te kamot unyarap kloi ya uni u piles te waju shong than haju da shong than haju ru kamot chat penlong hi ban pang piles lane lada phi shong than shong slam po pan khana ru ka penlong ban pang piles te lada phi bam palat ki jing bam moida ru te ka penlong ban pang piles te kamot waju bam hi re tu jing bam moida na mar ki jing bam moida ki snew yo moida la shna da ukeu tang ba ban pen kala moida ki the chemical ken hang tu ban pen li ban pen bet na ki the shibun ba ka chemical de namar ka takda ka sawara jing pang gan yi breu leng ba moida han re haji shisha yo moida la thau no keu hi tamba ki khle ka chemical hang tu ban pen bet na kum tu ban pen khuit ban pen li kum tu te de namar ka takda usas ni moida bat jukta bhayo piles de na kini ki jingbam fast food te namar kata ha ban kiari gitu ki jingbam te lada ya kani ka video la pet da manu ba shadi kini ki jingbam fast food pilak ban chat ki fast food ki balong koi long khia kom banga man shong dukan te nga chat ha ka ru kom ban te ki brio ru ha ki tep te kemut ngala de bet ken te kemut ngara she momoru ashedu ata te kemut kini ki brio ki ai ka tu ajana maturu ki ai shi bon te ka token ka te ka pen pang pen stomi ki brio hanre shu ai tang tok kum ka vinegar ane ajana matola da ai tang tok kam dan jing ta ai ka koi ka khia hanre ki brio pat ban pen bang yu tu ujing bam ki ai shi kham ka token ka pen ka la jing pang ki brio long kum bala dangi bam so meken khindiat kamut kam dan jing ta ai ka met ka jongi re ubha pan ban te hanre lada phila bam palat yu som ken piyo shibon jat ki jat jingpang te u ajinomoto lane ka vainagar kamut kam don jingta te han rela da philap pen kam palat pat ka longkum uso meken ken da pi ai shaba palat kamut ka penlong ban kta e ka koi ka khia te han re umoida te usniu hadu kata hi namar bala jur pala ka chemical hang to te haba fishet ki fried rice ne shet ki momo ne shet ki samosa ne shet ki dos iar ki e te kemut pipenen kambet da ki balong bante ka koi ka khia bat ban bang ru pipenen kambet tang ki tu ki ba de hi ban penen kam
ki bam dan jing kta re kumbangang julek perbang dang syong dukan te kemut kam dan jing kta bat kita ginong bam ki jong phi customer jong phi ru ki shania ya phi ki tip ba phi shet kini ki jing bam ki batte kamut phi la di ba dei re po ong o wat nom bam su ki jing bam fast food kamut phi ba syong dukan fast food phi la jinjar phi advertise ken advertise dei re pat ken da ka ba shu thok shu kor ye thu hok na mal da thok ru te kamut kapau hi te hanre la da phim thok te kamut kapau hi te ko mangi shat ki ice cream ru ngi shat ki ba healthy ka ngi da pan thnam bha shwa usok kan toy ngi la da le da ko ka bala shat ngi la le bha ngi la le subani ngi la kiso ru da de makna badan kitu ki dak ki bala mong khnya khan so ngi la weng no ki to tang ki ba khoi ngi la sai ngi la grind ngi la shat da ko ka ba da ki khna school ki bam kim jujir ho bat kim ju hitam ki ba pam hi ne kini ki ice cream ki ba ngi shen te haki por ki bala le namar bangam pat dei ke brego be it bahai ubleng a shet la ka shet be ko ngatong be na top kum to hanrei habanga la shakri utra ulo ong pe long ro kum to ban le te kam kalong ka pop te ngala smu to long re te ngam jule shu kente ya ka por ka bala le te ngashet la ka shet be ngatong la tong be ngam da pikir than ra kata hanrei ondang ala shakri utra ula hi kai lot yangi kum no bangin le bahai ala de kum no bangin le bahai ki breu kum no bangin le bahai ki customer kum no bangin kren kum no bangin khana te hajing long breu ngim la biang hi re ngi don hi jing duna hang ne hang tai te hanrei kataru kamon ublei upen bet hi ke jing im ke jongi bat ngi le hi ban kala ka bamot ken te lese don ki badang wan thmai ha ni ka channel ka jongi ngi ai bon jat ki dawai hang ne dei re tang ki dawai piles te hanrei ngi ai ki dawai penja nyo le ki dawai pen mi snyo ngi ai ka sabon sai khmat ka babes te ngi ai ka dawai khat te ngi ai ki dawai jak tha ki dawai pangmat te phi hap shim lang ba ka dawai jak tha hap le lang ki tu boro artli te ngi ai ki tu ki dawai ki shampoo ki hena ru ban lat pen hap snyo powder pen sange jing hap snyo te ka sabon slek li ru ngi bo ka shampoo e gum to te bun jai ki dawai ki bangi ngi ai te ka dawai including ru ngi ai te phila ban phone hau number phone jongi pra ar san pra not ar nyo saw la phidan kam ni dawai ki jongi te uble ke ji so nyo ban kur khui phi bro khat ya roi trai